Kublishi bunyi pi baro bat kane kalong ka Jimantip ba ka North Eastern Hill University nehu ha ka Department jong ka Nanotechnology School of Technology nehu Shillong ka code application ye pi nam taki post jong ki project associate bat cluster ban sumit ya ki application form ko jong pi kadai hadu ka khatsau trek ekos arajar arpusau te parlok sampai ya kane ke video hadu banda kod ba penyo ya ki detail ba company te namta ki post jong ki project associate ki number ki post ki balat ki don tangka way bat ka duration jong kane ka project kadai ars name bat namta ka jin siu ka ba lai phu hajar plus lengba ka HRA NET GATE bat arpsnajar plus HRA bat kiwi de bat ha karta ka filam na apply kadai ha karta ka bakat pra hadu life arts name karta bat namanta ki karan pule ki shim ki bla pendap ya ka BE lane BTech ha ki IT lane CSE lane ECE lane MSc ha ka computer science lane electronic lengba ka knowledge jong ki developing app but programming bat namanta ka application fees nil omdan bat namanta ka selection process kadai lengba ka interview te kumno phila aban apply te parlok ada pidan kamon bat ka keran pule phila aban pha lengbau email ya ka CV lane ka birta ka jong pi ki photocopy jong ki certificate marksheet bat kiwi bat pha shaw new email davp@gmail.com lane dpingrop@nehu.ac.in bat uniu email ngalabu a description jonganeka video bat katarik long interview kadai hadu ka khandai trek ekos arajar afusau ha kapor karwisteng am kajaka kadai ha ka department jong ka nanotechnology school jong ka technology nehu Shillong te parlok ada pidon kano kepat ka bapimpat syaiba sengewa ban komen ha kaneka video kubleshibon